Peit paralok rawan mynta ka step 16 tarik ki la poi kine ki kali hangne ha pung Pamphyrnai haduh lai tylli. Te ngin theh haduh shi ton tam lane 12 kwintal ngin theh ïa ki dohkha hangne ha pung Pamphyrnai. Hynrei ha ka notice la thoh tang shi ton, hynrei na ka liang jong ngi namar ngi pyrkhat ba ïoh lehse ka la kham dait thah, ngin hap theh noh 12 kwintal ha kane ka pung Pamphyrnai. Te na ka bynta ban khwai la 25 tarik mynta hi u bnai ba pynïaid da i Bah Kynjai Thongni ryngkat bad ka group Bah Arsimlieh. Te sa wan kiba sngewtynnat ban khwai ha kane ka jaka. Jaka ruh ka long kaba pyngngad bha hangne ha Pamphyrnai kaba don hangne ha West Khasi Hills District. Te peit paralok rawan. Kane kawei pick up. Te kane kawei pat pick up. Te katai kawei pat. Haduh lai tylli ki kali ngin sa theh ïa ki dohkha mynta. Te ngi la wanrah ar tylli kali hangne hapoh Pamphyrnai na ka bynta ban theh ïa ki dohkha. Te peit mynta ngin theh sa kawei. Ïa la don ki paralok jong ngi kiba wan sakhi na ka bynta kane ka jingtheh dohkha hangne. Kano ta kali bana? Ta, theh kano ton ne? Jong buh de ngi buh shi ton tang ba ngin hap theh beit 11 ne 12. To. Namar ba da theh shi ton ka la dait thah te kam da dait bha ngin hap theh beit 12 kwintal. To kyrmen dait da ha, dait bha beit mo bana. Em bok ba ki rawan kin dait beit i doh ba ngi la theh hangne. Mo. To. Ba ngi theh da bynta ki rawan, ngim theh da bynta u trai pung da bynta jong. Ngi theh da bynta ki rawan. Ïa pisa na bynta rawan mo. To. Te kine ki dohkha hangne la thnam beit pok. Kane te la thnam beit Pamphyrnai hangne re. Direct, direct. La jan, la jan lut. Oi, bitu, shu jom la ryngkew ha pung. Ngam la thapreng. Wai, itu sih. Te. Kine ki la wan theh sa na jan office. Jan office theh na. 5 tyngka. 5 tyngka. Katno ba ang tu? 5 tyngka ba. 50. Ta. Tu sa klai. Tu. Tu. Tu la jbang ha i dohkha, khlaiñ ha i dohkha. 5 tyngka. Tu wut beit ki dohkha de. Tu. Ta ba he srai ta. Ta. Ta stai ha dohkha de. Mara ba he. Arduh, dudar. Tu jai jai. Ngam, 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 ngam. Kham hastai, kham hastai. Pdeng pung beit theh. Tu. Te mynta ngi la theh kine kha prize mo. Ba dei hangne ha pung Pamphyrnai. Ka ban khwai la 25 tarik kaba hap sngi Saitjaiñ. Te ngi khot ngi wer ïa paralok rawan iwei pa iwei kiba sngewtynnat ban khwai ha kane ka jaka. Sngewbha sa wan ha ka 25 tarik. Ka dei ruh ka tarik jong ka Assion ba la pynïaid da i Bah Kynjai Thongni ryngkat bad ka group jong Bah Arsimlieh. Te ngi la theh ïa kha prize tang ba ngim lah ban pyni na jan namar ba bun ki paralok rawan ki la ai jingmut ïa ngi ba wat nym pyni ïa ki kha prize ba ki don kano kilo, kano kilo kawei. Te ngi shu tan tang na jngai mo, wat nym sngew ei ei. Peit kha prize. Te haduh lai tylli ki kali shi ton tam ngi theh kumba 12 kwintal ngin theh ïa ki dohkha hangne ha pung Pamphyrnai. Te ha khmat ki paralok ki paralok ruh wan kiba wan sakhi la bun bha mynta, bun kiba la leit. Ki dang don ruh kiba dang sah ban peit ïa ka jingtheh dohkha jong ngi mynta kaba dei hangne ha Pung Pamphyrnai kaba hap hangne ha West Khasi Hills District. Ta, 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 mareh. Mar theh ki dohkha ki la spet ban wad jingbam namar la thngan. Ih.